Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka Directorate of Enforcement ED Shillong Sub Zonal Office kalapin so ekaway ka Ïing ka basyong dor South Holak tingka haki kendon ka Prevention of Money Laundering Act 2022 kabede ba kajing penan ka maklay ka Pisa balamang nagabantay ki kamban kintiyo ka roy ka par ling ba ka Garo Hills Autonomous District Council katay ka Ïing ka de haka kerteng Ismail R Marak obreu MDC Barim na Asanang Constituency ha GHADC Katkum ka Kyrwoh Jong ka Enforcement Directorate ka Arp South Rig Ujilio Arja Arpan Rio, ya ka jing Tohkit lasdang hadin ka jing theft charge sheet ha ka Court of Special Judge, Prevention of Corruption Act Hatura, kabami na kamukot dumabala register ka Meghalaya Lukayokta. Ka jing Tohkit ka pinpaw ba na ka Pisa bakot hadu arpo prakulur Rio lak, kablayo da ka GHADC ling ba ka Grant for Excluded Areas lamang shik klur tingka siya Asanang Constituency, penpentray ya South Khanday Tali Project Penroy. Henry kat kum ka jinglap jong ka Enforcement Directorate la pelait lupa 100% na ka dor jong ki kam sya arngut ki contractor kata ukuban sangma bar unik seng sangma de ki work order ki bala kinno bala yo ling ba ki jing soi ba shuthok la kinno ru ba kini ki project shem la pentray satya ba ka Pisa la pendan kam bakla ka Enforcement Directorate ka ong bahapo ka jing Tohkit jong ka Prevention of Money Laundering Act kalalap ki proceeds of crime ki bakwat sanpu lak 100,000 tingka Naga niya khat khandai lak 100,000 tingka, lakin no bala ay hau Ismail R Marak. Kat ba life tingka lakin no bala pinpoy siya ka bank account jang ka Kurim jong u, ka Pratibha Marak ling bagi account jang kiteki contractor. Ka Ïing bala siya Kurup minta ka basyong dor South Holak, lakhen kum ka jing yo na ka bede bat ka te ka Pisa, balakin no yo da ka rukam bian. Haswa ka niya ka Enforcement Directorate ka debru ban khangi ka bank account, ka badan Pisa lang khatn riu lak life pra 1,000 tingka, bat ya ka niya ka sen jam la pintikna da ka Adjudicating Authority, bala pinlong ru ka jingkan rah ka South Rig uno apra arja arpusan. Ka Enforcement Directorate la ong ba ka jing Tohkit ha ka ni ka kam karang ya chakmat. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya